gari krimen uday engineer nong sangkam sangjam bat riusan pertai nakpo kari Amerika balaseng ya ka wake up wat lop lani wat singkrung kabalatip kum kamatch.com nadu usnem kat kendai polai kane ka application kabal apau nambha hapo kari Amerika layatu ba ulaseng ya kane ban yarap ya kibreu ban wat ya kajingya dai kibadon jengmut da ka penon kam daki teknologi bat mental adon palat ya ka live kendai million ngut kiba penon kam ya kane ka application hakeleng ka pertai henrai klampoi perkat baleng ba kane ka application kaba ulasna kerpang na benta kiwei uladu no penban yala kajong kaba i lingba kane ka application kaba la pelong ya kane ka khana ka jong u kum ka wei na ka jingkala kaba sosi tam haka history jong ka internet hakaba kaba i jong u kalai kendu ya wei ubriu lingba kane ka application ka jong u hakaba kala ino no sendon ya u